Mynta ka kynti pat ka Tech Lovinia YouTube channel ha ka ktien Khasi ka wallam sha phi ïa u Jio app. Bun lehse na pdeng jong phi ba la ju pyndonkam ïa u Jio, te phi don ïa une u app. Lada phim pat don phi lah ban download. Te ka jingmyntoi jong une u app ka long ba phi lah ban track haduh katno phi lah pynlut ha ka shi sngi ïa ki jingpyndonkam ka jong phi, kum ka internet pack, ka call rates, ka SMS. Te ka pyni hangne ba phi lah ban peit haduh katno phi lah pynlut bad katno kaba dang sah. Te ka internet pack ka jong phi ka batai beit thik thik haduh katno phi pynlut bad kaba sah ka dei sa katno spah MB lane katno GB. Bad nalor kane, ban pynsngewtynnat ïa ki paralok kiba call ïa phi lane kiba ha sem, phi lah ban jied ïa ka jingrwai na kane ka option. Te da ki call ïa phi kan mih da kane ka jingrwai kaba phi lah buh. Bad kumta kan long kaba sngewtynnat shibun eh. Te paralok, nga kyrmen ba phi itynnat kane ka video, wat klet ban like, ban sam sha kiwei, ban subscribe. Khublei shibun.